là même cái farmers là yêu chạy về degree ông phi nó được market phi chạy Kedang ni. phi Kedang ni. Manta ka singi pa sa sport juai. Kani singi kadai ka jinglet yikendo jingi kong sayo. Iwe ne ki bala pau hana ni jalag bla yo fan masri award ru. Ibala pen paunam yo shinrai lakadong. Ini ikong idan cikiti tan Shangpung bangin le be kilo ini menta. Shangpung. Welcome to Shangpung. Hey lak kani ni ketrak kejongan nang ni na po Shangpung. Hey kane. Ngi pedang subhai bisa kesnong mule. Ihi. Tah. Kani diki yang kong sayo. Habaru ka biang be? Gan mau ko ba yo EP te be pi. Ngadon nang ni mentabat I kong sayo. I kong Trinity sayo. Iba longru ibala yo ikus napat masri ho senam namatayo senam arja arpo. But ide iwe ile sila benong inong pensengkam yubabon ban ai yang jingkersan ki long kami hangni. Kong pila bane sam khnet ke sinya lenti ke jong pi kum ke long kami. Ye ingat befi pi dei ru kanong hikai la ban yitu khnet ke jinga lenti ke jong pi ni yo men sim lang Ka banang kong hi ko le ngayo ka ne ka padma na mar bang ngayarap ikinong rep. Kumno ngayarap ikinong rep ka mien hi kan long ba na bon taw ne usmit la ka dong mo. Balay pat ka poi ha ka bangan yarap ikinong rep na mar ba unu ma jungi ulong ba tam po perthai bro ko we. Balay ba na mar ba udon kita ka min contents. Tengila long ginong rep hinu dang rit hadin malayo kun yo ketipat te ngas ngau tenat ban rep ban riang apo per ne selengka te wala dang long inong high school renga long ru inong rep mo inong rep iba trei mat kata komno ban penyo bam ni ki kun ki kiti kejeng stang jonga ka long hikum ni na mar ba nadu snem arjar lai mo suong no nadu gitu ki snem hadu arjar khatsan na trei bet ni banta ginong rep komno na lor bang rep hile deru komno ban penslu di ginong rep ban thung yu no sunrai ka dong jingyai lenti jonga na snem na singi na report ke sarkar le itu nga mo menta tengah ngau komen hi ke sarkar India ba la jet nga ban yo ikane ka padma kismo kumno apo tu kasin me pi plate ban sim itu ke jing sngo no pi ka to ka khleman are ngam tipir kane ka awat padma sri ka long kumno ngam pat ngau thu ngau thau hirete ngasu ong bet ba hadian ba ngila ikren ba kiwe ki pen ngau thu nga ken ong ba ni awat pitip ka de ba kan mar ka le ka de awat ka behe ka komta ang stang kong ngau bit re ngam ngau bit ban di sim henrei hadian suki nga perkhat te kawan no ken ha jemut perkhat janga ka sur ka ba ong ba pide ban le sim mo na mar la de ka hok ken yo komta hi nga ya na ka por na train ka por te man taru ka sarkar kala jet be nga ban long I leader farmer jong gane commission laga dong hadin ba ka sarkar kala lon si gane commission laga dong ban yarap susu ino rep dang duna ka production te don ki ba kwa thiet ki spa ton henrei ngipat ni dang duna ka jek penmi menta I try ka ba penlong pi ban numla ban increase ken production namar pi piratip me khala jeng kam de ka ba plin te ke ka jaka jongi ki nong rep jongi kim yo te ka jaka ka behe ban thong ban tep handai ki don tang handen soi ngi tre bet ki bor met la jong ngim yo bat don kita ki tier mo ki machinery le ne ki traktor ne kono suong ki marep ki tier ban rep handai ngi tre bet ki ti te ka em ban rep selum sawa ta ka daw kin mampat yo ban kat kum ka diman jong ki nong thiet hadu ban tang impat yo handai wat ada kataru mdai tang mga penyai yo hidon ruk kiwe ki perlok mo sabar ka ri ngimpat le suong mai ngimpat le lena ngampat le henrei kat baya sampil ngla pha sepo US bat sepo Malaysia ki kemen tang ba PI ka long ba ban export pat di Omar tebot ngimpat biang adu menta yang ni po snong dunai ka spa yeng kan nuyeng ki ba shania be ha rep karyang baru ki yeng ki rep agar ki yasanya agar rep keriang lada kam tam ka por ka ba mo ni don ki lengka ka ba ban thong ban on henrei kim pat la pat ban pendap tang na ka to ba ki rep ni don kam be hiu khau bali mo ni don kam be hiu khau ba wan bar state ban pendap yang ni
Ibe sadakha tagi ketuk jeka pata jengki baro hang to ki la ban rep hendre ngi pat ngi long lum kum ne jeka jengki belong don mau don dieng ki don ki jeka ki bom don ka wei ru ko long jeng e ba ki no rep jengki kim ki ngi senia ko tang ka mariang ngim don re ki irrigation te suong no ban langi pak ban thong jeng thong pot telang te stang ngi rep tang te khen det soite ban ye thong phul ban ye thong yu mar baleng me don kata ki irrigation jong pi long ru na hikai menta pila sim si akan ikubenta jan ar pusnem menta lalam syong no arjar lai do menta te pio i ka hatu pi ini amkan ka scope kan lala ban syong na beta ki khna puli jong ye bikin kin ngam saka liang ka rep keriang dase daki jing start ke jongki jong ka juk menta hatu kedon ke skup na menta ke jela jongi biki ki khna puli jongi lanang la start bikin rung sakani ka rep keriang nga oi ke jeng pe jonga ka jeng angut jonga ko manga ong phi mene ba ki khun jongi kim dei ban susania ba ngan le school ngan yo tulap sarkar hendre ki khun jongi haba ki la start ki dei ban rep ro namada ke jeng start jongki kendang yo susu te ban penbha no mo ban penbha ke jaka rep dan kom no ban penmi ki cibun ki jing thong mo daga bangi thong kan diet ngin yo bun ta kumba long ban tahi ba ki bro jongi ki ba song po me khalia jongi ki dang dun na ba ki ba start ban rep song no tang gitu ki no rep ba kremli school ki rep ndrei nak ban ong ki we ki pas empil dan ki pas ki no bun ba ki wa ban rep ndrei wat la kataru ngakremen ba daga jing don jong ki mi pa ki ba start mo bakin beli sekolah ki khon jong ki ba munde ban khami dan ti ban yo kam sarkar ndrei de ban rep bel pi belai ngi duna hagane ka baki ong ki scientific methods mo belai ngi duna ngi ngim tip te namar ngi pule normal ngi pule general ki te ba song sport hati sport dalhi dan so no ki te ki ba state ki no rep ki de ki bla pas doktoriat te ngah ba kali pidei ong ade no rep te nala kali ban ngi usnga bagi kelam frank tip top tu mo ngakali oh pi ong nong rep te pi pas kelas ayu te pili school ngala pas empil ngala pas kumta te ngi rep ni ngas ngunjung bang mo kom to ndrei ngi pat sene imat kini gi khon ti jong ngi pi nang le rain oh la pas doktorat la pas MA la pas BA la dep degree la daki oi susno standar pangi kata ke kelas ndrei bun girang sene ai kimi pa hatu bidang yi ne empat sediki kiwi ki jing thung le se khaba hang ni pok jelani ki bala bandon ya ka ju ka jing yo nong le se namata ki mlang salang ladangi ai la ka jong bentan ni ka tension siki kadon bha kabun bha po me khalia le em ngi bun bha ki ni medicinal plant ki klau ki jing thong ki balong do wai tang ba ngayo i ba ngimla ban penmi bun ta ke nyaw pi ngimla ban penmi bun te dikin si benta te ginong rep jengi po me khalia teng te la dagi ong ki smart pan rep jai turu no marba ki su ye le be ju be te kom to ngayo i ngia thong him dei tang yu san rai ngia thong ru kis ing mo ang ta ngia thong ru ki kum tui ba te ba penmi gitu ki nasari thong dieng kitur ko we ke benta ka mo de kinong rep bakin yo bisa nang ta ki don ru ki bale gitu ki medicinal mo gitu ki khot une lemon grass mo kini ki medicinal plant te ka sarkar ka ye le hi ban ai ki training ki kinong rep jengi kumno mde ban su thong me tang ju jing thong mo de ban thong de ki be ru jing thong song ha ba ki nong chong snong ka ri me khalia jengi ngim de ban ye bisni we ngim de ban visni we la ngim de ban kren kerko we la de uto we nang de ban hikai no la de ngim de no meu bom nang dep sto no ngim de ban ong ta la de ngidang ong ta ngim kiu hi yo kan ga wat imat bo blei mo ula benta ban pasiu ha kito ki bahalor ba mo uking ba ibit nang kong ula yo iking mo wala de ki briu perthai mta kim yo indre blei yo ik ai ga bangile la dangi senyang lang ki we la dangi seneng lang ki we dangi rap ki we mut blei ru uni rap te re blei ba pasio mo na du prime minister mo sadu kini ki chief minister jangi kini ki video jangi kini ki DC jangi mar ki de kini ki ba nominate blei sibon kini jingwan jang phi te ngar on ker khukro ya phi
ba pinang ya sekhamat ba pinang ya tre bha ban ya serum seneng da ka kor kuburam kenang ba kari jong ikan kiu da ba pidon phigum ne play sibon kir kum jo oh fibu stock ni mah ni bon ha uni ba pila dapat ban supply na Iyo tu tablang ni geladan kali tu. Adap si plastik. Ngait bahkan ni ke video kalau ke jengen toy khantam ye ki perlok ki baju rap juriang ki baim hakarap karyang ba ki babun ki kena samla jungi la de ki phai khmat shakarap karyang kan long ke jengen toy shibun ya ki nong rap nomor ba don kam ye ke jing start ye jing pena haka perkhat perdany haka komponen kam ya ki babun ba ki bagi khat ke hari ki scientific method bagi bai ban once juai la le ban le video shanes juai klamdon ini iba ni te mla penlong ni don hang ni hayeng kan di studio jong ki chiong flawan pe hang ni kini di suki baju ki aku ki bagi juak film pangasngo na sa pumat ngolong laki ba mayo song suki ki lai ak bona giwa Marsin gi farmer ban te jo ongi jo mem gete respect duna te respect respect ki chigi ambai gitu go dem kerdan ongi te ni kuntu ipi ongi ki subscribers kar gi pa ni video woro deserve ka te respect ki farmers le am kami ya te respect to pang tahu MP par be to pang tahu max be to pang tahu M degree man doktor be am kam te respect woro am kam te respect ki farmers le to ipi ke jo respect kamu AP ki bay pa pe kamu AP ki doktor kamu AP ki tu ki hek ki han repo ki hayung yong pi to pang ki AP de disposal cup dari AP ki te minister di kuri umiat yaki le kuri umiat isa lem ki no rap no you ide you ba me no ne ba i dem tip you rap ki ter tip ki de po de sing ki he menu i tu jor menu rutom dengan support i farmers number 1 la mem ki farmers le i chapi degree yong pi no de marksheet picture kedang ni pi kedang ni to kalau sibon perlu via pending video no wasdang do bekut saya sien ai jikusan yang kini bat kum jo ki perlok nong rap jong ki babon bag benar kini kejela jong brakoi kalau sibon kremere rapra